With us in prayers through cable television and the internet. At the very onset, I would like to say that I'm standing here on behalf of the brothers. We have two brothers of the late Archbishop and three sisters, and all the nephews, the nieces. I'm standing here on behalf of all of them to convey the welcome to all, each and everyone present here, and also to be your host for this program. I have the pleasure of welcoming our chief guest, Shri Conrad A. Sangma, Honorable Chief Minister of Meghalaya. Sir, it is indeed a great pleasure to have you here, and it is truly a proud moment for us. We thank you for your sparing your valuable time in spite of your busy schedule. May the blessing of God through the intercession of our late uncle be upon you to guide you so that you get enough wisdom to guide the state, especially in these troubled times. I also would like to welcome Honorable MDC from Mawlai, Bah Tebor Pathaw. He is like an elder brother to me only. I've known him ever since I was in college. He was my senior in college, and he is a dynamic personality and a great inspiration to all the youths of Mawlai. And I feel nice that he has accepted our invitation and be here with us. I also like to welcome Father John Madur. Reverend Father is the Diocesan Administrator of Shillong Archdiocese. Father, your presence here reminds us of our uncle who used to be with us many times whenever we have this small family gathering and whenever he is free to join us. Thank you, Father, for coming here with us. I also would like to extend my warm welcome to Shri Sylvester Kurbah, the Rangbah Shnong of Mawlai Phutmuri. And Bah Sylvester, Bah Best, as we would lovingly call him, he is one of the best Rangbah Shnong that Phutmuri has ever had. He is doing a remarkable job in managing the affairs of the locality, as I see during these past few years. And I thank him for sparing his time to be with us. Also, I would like to welcome the other invitees and dignitaries present here. Father Barnes Mawrie, Father Pascal Lyngdoh, Father Patrick Warjri, Father Michael Makri, Father Anthony Kharkongor. I also welcome Shri Lam Nengnong and Shri Gilbert Lyngdoh. I just want to mention here that Shri Lam Nengnong and Gilbert Lyngdoh are two people who are responsible for the beauty of this place that you can see around here. They have been working tirelessly for the past 1.5 months or so. So if you find the space nice, you should blame these people for all these things. I also would like to mention here that we have invited many other people like our MLA also, our parish priest, Father Rector, Sister Superior, but unfortunately they could not come here due to unforeseen circumstances. Lastly, I would like to welcome each and everyone which is present here and those people who are joining us live through the media coverage and the internet. The program for this evening, it will be like this. First, we will have the opening prayer for this event, which will be given by Father Pascal Lyngdoh, a parish priest from Cathedral Parish. Then we will have the presentation of mementos, to be followed by the unveiling of this memorial stone, which you can see on the right of me, and the statue which is there in front. Then immediately we will followed by the blessing of the statue by Reverend Father John Madur, to be followed by the speech from the family to be given by Doctor Louis Jalla, elder brother of late Archbishop. And that will be followed by the speech from Father John Madur and Father Barnes Mawrie. And then we will have the speech from our chief guest, Shri Conrad Sangma. Lastly, there will be the vote of thanks to be given by one of the nephew, Orestes Jalla, to be followed by the song. Without much delay, may I now request Father Pascal Lyngdoh to come over and give his opening prayer. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi pyndonburom ïa me ko Jisu. Ngi shaniah ha me ko Jisu. Ngi aiti lut ha me ko Jisu. Ko Kynrad ba ïeit, ka mynsiem ka khia ban pyrkhat ba u Archbishop shisnem kynthih mynta ha kane ka sngi ba ngi ïoh ka khubor ïa ka jingkhlad noh ka jong u. Ha kaba ngi ïalum mynta hangne ban ai burom ïa me Kynrad ba ïeit, ba la ai ka jingim kaba kordor ïa u shakri ka jong me. Ka jingim ba kordor kum u khun jong ka ïing ka sem, kum u kñi jong ka ïing ka sem, kum u nongsharai jong ka Archdiocese ka jong ngi, kum u paralok, kum u nonghikai, bad u nuksa kaba ngin peit. Kynrad ba ïeit, me la ong, haba ar ne lai ngut phi ïalum ha kyrteng ka jong nga, hangta nga don. Ngi tip Kynrad ba ïeit ba me don ryngkat bad ngi ha kane ka por. Ha kaba ngi pyndon burom ïa u shakri ka jong me ba me la shim noh na sla pyrthei. Ngi pyndem ha ka mon ka jong me Kynrad ba ïeit, ba ngi tip ba ka jingleit noh ka jong i ka long ka jingpynsei ïa ki soh kiba bun. Kumba la ong hi da ka ktien, lymda u kew u hap ha khyndew, un ym lah ban sei soh. Hynrei ba u hap khyndew sa sei soh shibun. Archbishop ba ïeit, na sha lyndet to kyrsoi ma phi ïa kita ki soh. To long ma phi keiñ, Archbishop ba ïeit, nuksa jong ngi jong ka mynsiem aiti lut bad na ka bynta ka jingbha jong ka balang, ka diocese jong ngi, na ka bynta ka jingbha jong ka state bad ka Ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi. To don ryngkat bad ngi, to don ryngkat bad ka ïing ka sem kaba pang ka mynsiem bad pyrkhat ïa kane ka jingbym don shuh jong phi. Hynrei kiba ha ïing ka sem ki la leh shitom ban pynneh pynsah ka jingdon ka jong phi, ka mynsiem ka jong phi bad ka dur ka jong phi, ha kaba yn sa plie ïa kane ka dur mot jong ka jinglong rynïeng ka jong phi. To ai ba ka burom jong U Blei ka tyngshaiñ lyngba jong phi, ha kaba bun ki khun samla ki sa peit sha phi kum ka nuksa. Bad ha kaba bun ki stad pyrkhat ki sa peit, ki sa shem ma phi ïa kata ka jingpynshai ka jong phi, ka jinghikai, ka jingbthah ka jong phi, ka jingpasiaw ka jong phi ban jied ïa ka lynti kaba bha na ka bynta ka jingbha jong ba bun. Ngi pan ïa kane ha ka kyrteng U Jisu Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka burom kan long ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Dohnud Bakhuid Tam U Jisu, ko Maria ka nongïarap ki Khristan, duwai na ka bynta jong ngi, ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Khublei shibun Phadar namar ka jingduwai sdang ka jong phi. Ha kane ka por ngin don ki jingai sngewbha khyndiat ïa chief guest jong ngi. Three mementos to be given, one for the chief guest, one for Shri Tagore Pathaw, and one for Rangbah Shnong of Phunmuri. May I request Dr. Lewis to hand over the memento to respected chief guest, Honorable Chief Minister of Meghalaya. Thank you, sir. Thank you, Madiang. Now I call upon Maiden to help over, to hand over the memento to Shri Tagore Pathaw. Sir. Can you have a round of applause, please? Then I invite i Mei to hand over the mementos to Rangbah Shnong of Mawlaiphum Ri. To ngin ïa thap kti, khublei shibun Bah, khublei shibun Mei. Now we will have the unveiling of this memorial stone first, to be followed immediately by unveiling of this statue here in front. I call upon, may I request our chief guest, Shri Conrad Sangma, to kindly do the honors. I also request the other guests to accompany our CM in this process. Thank you, sir. Now we will also unveil the statue of our late bishop here in front. I also request the other guests to accompany him. Yeah, you have to cross on. Come, brother. Yes, yes. I'll be here. No problem. Come. Let us all have a round of applause. The weather has improved. I think we can have the speech from this position. Now only I request Father Diocesan Administrator of Shillong Archdiocese, Reverend Father John Madur, to come over to this podium and deliver his speech. Oh, I'm sorry, this is not a speech. It is a blessing of the statue. Ngin pynlong ka jingduwai. Blei Trai Kynrad, kumba ngi la sdang da ka jingkyrpad ïa ka jingkyrkhu ka ïaroh ka jong me ïa kane ka kam ka jong ngi ha kane ka sngi. Ngi phai sha me ba shuwa ba ngin kyrkhu ïa une u mot sahnam jong u shakri jong me, u Archbishop ba ïeit jong ngi, Dominic Jala. Ngi phai sha me Kynrad, men kyrkhu men kyrdoh ïa kane ka jaka, men kyrkhu kyrdoh ïa une u mot sahnam, men kyrkhu men kyrdoh ïa ka ïing ka sem, men kyrkhu kyrdoh ïa ki para ki pyrsa, ki pyrsa ksiew, ki bahaïing hasem, ki kur ki kha jong u Archbishop ba ïeit. Blei babha basbun, me uba la mon ba ngin ïoh ban pynsah kynmaw ïa kiba ngi ïeit ngi thoiñ ha kano kano ka rukom kaba me ibit. Te mynta Blei Trai Kynrad, kine ki para, kine ki hynmen, kine ki pyrsa, kine ki khun kha, kine ki pyrsa ksiew, ki la jied ïa kane ka rukom ban pynsah ïa une uba ki ïeit ki thoiñ, u shakri jong me, na kaba buh ïa une u mot sahnam. Te kyrkhu kyrdoh Blei Trai Kynrad ïa une u mot sahnam jong u Archbishop ba ïeit jong ngi. Ai ba ka jingdon jong une u mot sahnam hangne, ka dur jong u Archbishop, kan ai jingshngaiñ ïa kane ka jaka, kan ai jingshngaiñ ïa kane ka shnong ka thaw, kan pynkynmaw ruh ïa ka jingïeit ka jong me, ba ïa kiba me ïeit me khot ïa lade, me khot ïa ki sha lade. Te A Blei Trai Kynrad, sngewsynei ban kyrkhu ban kyrdoh, ban ri ban sumar ïa kane ka jaka. Ai kan long ka jaka ba ki briew kin wan riewblei, ai kan long ka jaka ba ki briew kin wan duwai, ai ka jaka ba ki paid jong me kin wan pan ïa ka jingkyrpad, ka jingïasaid lem jong u Archbishop ba ïeit jong ngi, u shakri jong me. Te kyrkhu kyrdoh Blei Trai Kynrad ïa une u mot sahnam uba ngi la buh ban sahnam ïa u shakri jong me. Kine baroh ngi pan Trai Kynrad na U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ba ka jingkyrkhu jong U Blei kan hiar halor jong ngi baroh. Thank you very much, Father, for the blessing. Now I invite Dr. Louis Jala Kharbhih to come to give the speech from the family side. Adia, Sumha. Honorable Chief Minister, Shri Conrad Sangma, our MDC, Bah Tibor Pathaw, Rangbah Shnong of Phutmuri, Bah Sylvester Kurbam, and the General Secretary of Phutmuri, Bah Lamphrang Ningnong, all the Reverend Fathers who have gathered here, and all the distinguished chief guests and relatives who are here in our midst today to commemorate the first death anniversary of our brother, beloved Bah Deng. We used to call him Bah Deng, Archbishop Dominic Jala. We have gathered here on this day, the 10th of October 2020, the day our Archbishop, our brother, passed away in California, USA. On behalf of my sisters, elder brother, nephew, niece and relatives, I have a few words to say on this day. Bah Deng is the third son of Kong Helena Jala Kharbhih and Marius Lane Kharmnoi. We have four brothers and four sisters, and three of them have left us. This place is the very place where Bah Deng used to help his mother to plant potatoes, vegetable. And here is his statue that we put here so that we will remember him. Bah Deng, one year has passed away, has passed since you left us and gone to heaven. We want you to know that we feel lonely without you, and we miss you very much, Bah Deng. The pain of losing you is immeasurable, and we hope that you are happy in the world of the Creator, our Heavenly Father. We know that man is mortal, but the love for you is immortal. Though you are not physically present here with us, but your memory is stored in our mind. Rest in peace, Bah Deng, in heaven. We are nobody to question God's will, but it feels hard that He called you so soon in a tragic accident in California last year. May your soul rest in peace, Bah Deng. Our heart still cannot accept that you are not with us anymore. You were our strength, love, and kindness, and it is not easy for us to move on from this pain. Oh, we dream of living a long life with you together, but this dream had been shattered. Last year, you left us here and went to heaven alone. Of the house. We reached the governor's house. It was completely dry. So we were just talking with Father Pascal. Did we not thank God enough that He reminded us with the rain? Or is it His assurance that we have remembered the Archbishop well today and He gave us His blessing? Well, we can take it either way. But then the Archbishop to us was a blessing. all this almost 20 years that he was the Archbishop of Shillong, it was a blessing. We had gone from strength to strength. And you would see in the books, in the articles that had been written about him, so many praises had been showered on him. Out of a personal experience, we cannot express everything in the books because of the limitations that we are given in writing an article. I just would like to share the simplicity of the Archbishop. He was a man of good taste and also simple taste. He knows how to behave. If there are big people, he knows how to behave with them. If there are small people, he knows how to behave with them. And I would like to mention this. Whenever we are served, say, a kind of better food, say, in the European style or something, he knows exactly what to do and what to tell us. You don't do this, you don't do this, this you must cut like this, this you must put your fork here, you must put your spoon there. Teaching us, all of us. But then also, he was a simple man. Anytime we have to eat dry fish, we eat dry fish. No complaint about that. The only food he did not like was the lady's fingers. I think I put it in writing also because he does not like the bhindi. But then he never complained. It's there. He never told the cook. He never told the administrator, "I don't like this." He just does not eat. Then one day I asked him, "Why is it you don't like this?" He said, "It had something to do with something when I was small. Somehow I don't like this, the bhindi." But he would never complain. Such a simple man. Such a simple man. So we would like to thank God today that we celebrate the first death anniversary of His Grace. That He had given us an intelligent man, but a simple man. A clever man, but humble man. A strong man, but then with a small stature also. The strength does not lie in the physical, in the physique. We usually joke about short people like he and I are. Then one day he told me, "You know, Napoleon one day told somebody that in his village, the height of a man is measured chin up, not chin down." So that is the height of the man. That was the Archbishop. He may not be a towering figure, but then very, very tall man. Because we measure him chin up, we cannot compete with him. So we thank the Lord for His grace, for giving us to the church, though we feel so sad that he had to go away so soon from this world. We thank him, and we thank the family members for presenting this man to the church. And together, at this point of time, we had planned this so many times, but then this COVID also disturbed us. We would have loved to meet our Honorable Chief Minister together with the family members. We could not. We arranged one time, it changed and all that. But today, we are here together. It is God who brings us together. So, together with the family members and the Archdiocese of Shillong, we would like to say thank you to you so much. Please do not mind about the place and the situation, but that comes from our heart. Together with the family members, I would like to express our gratitude to you. We know what you did for us because of your love and respect for the Archbishop. And today, the family members would know that at the wedding of his parents, the Chief Minister's parents, the Archbishop was the choir master. That part of him never came out actually. He was a good musician and he could correct anybody who sings wrongly or anybody who played the organ or the piano wrongly. He would at once point out he makes a mistake and all that. That part of the Archbishop did not come out so well. But then today we have an assurance, we have a witness that our Archbishop was a musician. And today he is playing his music before the Almighty. So thank you so much. May God bless each one of us. Thank you. Thank you, Reverend Father, for your speech. I think of this function, and Shri Teibor Pathaw, our local MDC, Wah West Rangbah Shnong, and family members of our dear Archbishop Dominic Jala, and all of you who are here. Permit me, I would like to speak in Khasi, since Father, the Bishop Dominic was very fond of the language, and he did his best to promote the Khasi language in many ways. So therefore, I would give my speech today in Khasi. Mynta ka sngi ngi ïalum lang hangne, wat la ngi khyndiat ngut ruh, namar ba ka jinglong jong kane ka por kam ai lad ïa ngi ba ngin ïabun. Wat la katta ruh ngi wan hangne, wan ïa ainguh lang bad ka ïing ka sem jong i Lyngdoh Sat jong i Dominic Jala. Wan ainguh ïa U Blei na ka bynta ka jingai kaba khraw ka jong u ïa ngi, ïa une u radbah jong ka balang bad jong ka jaitbynriew. Ha kajuh ka por, ngi wan ruh ban kynmaw ïa i, bad ban pyrto ïa ki hok ki sot, ki sap ki phong, bad ki jingleh jingkam babha jong i ha kine ki bun snem jong ka jinglong nongsharai rangbah jong i ha kane ka jylla niam bah Shillong, naduh u snem 2000 haduh u snem 2009. Lada ym dei na ka daw jong kane ka khlam, nga ngeit ba da ki hajar ngut ki paidbah kin jin da la poi hangne mynta ka sngi. U Henry Wadsworth Longfellow u ong kumne: Haba u riewkhraw u khlad, da ki snem ka jingshai kaba u ïehnoh shadien, ka thaba ha ka lynti ki briew. Ngi lah ban ong ba i Lyngdoh Sat Dominic Jala bym kwai ha dwar U Blei, i la shadien. Bad kane ka jingshai kan ïa ïalam lynti ïa ki briew ha ki bun snem ki ban dang wan. Ka jingshai kaba i la ïehnoh shadien ki long ki kam babha ba i la leh ha kane ka pyrthei. Lehse kam long kaba suk ban ñiew tang ïa kita baroh. Hynrei ngan shu kdew hangne katto katne kiba kham phyrnai ha ka jingim ka jong i. Nyngkong eh ka jingsngewrit jong i ka paw ha ka ïaid ka ïeng, ha ka ktien ka thylliej, ha ki kam ki jam, bad ha ka jingïadei jong i bad kiwei pat. Wat la i la bat ïa ka kyrdan kaba heh, hynrei i la im kum u briew barit. I khlem pyni sarong ïa kata ka kyrdan ka jong i, hynrei i la pynhapoh ïa lade, khnang ba wat kita kiba rit eh ruh kin lah ban wan ïakynduh ïa i da kaba suk. Kane ka dei ka nongrim jong ka jingkhraw ba shisha. Namar U Jisu hi u la kubur, uta hapdeng jong phi ba kwah ban long uba khraw, to un long uba rit tam. Markus 10:44. Kane ka dei ka jingshai kaba ka jingim jong i ka dei ban ïalam lynti ïa ngi baroh. Kaba ar ka dei ka jingïeit bad jingshakri hok jong i ïa ka balang. Ym tang ha kane ka jylla niam jong ngi, hynrei ha ka ri India bad ha ka pyrthei hi baroh kawei. Kum uta u stad liturgy, i la ïoh bun ki lad ban noh synñiang shibun eh sha ka jaitbynriew bad sha ka jingpynkhlaiñ ïa ka jingngeit Khristan ha ka balang. Ym tang hangne hapoh Ri Khasi Jaiñtia jong ngi, hynrei ha ka dong shatei lam mihngi jong ngi baroh kawei. Na ka bynta kane ka kam i la aiti ïa lade met bad mynsiem, namar ka liturgy ngi tip ka dei ka jingim jong ka balang. Kaba lai bad ka jingïeit jong i ïa ka jaitbynriew bad ïa ka kolshor kaba i la pyni da ka jingpynshlur bad ka jingkyrshan jong i ïa bun ki samla Khasi ban pynroi ïa la ki jong ki sap ki phong bad ban nang kiew ha ka pule puthi. I la ju pynshlur ruh ïa ka jingpyrshang ban pyntynrai ïa ka jingngeit Khristan. Nga kynmaw ba i la ju kyrshan bad pynshlur barabor ïa i Phadar Sngi ha kane ka liang, bad kumjuh ruh ïa nga bunsien la ju ai mynsiem. I la long iba shemphang bha ïa ki riti ki dustur bad ki hok tynrai jong u Hynñiewtrep Hynñiewskum. Khlem pep da ka jingleit noh jong i, ngi la duh noh ïa u nongïalam uba sngewthuh ïa ka jingdonkam ban pyntynrai ïa ka jingngeit Khristan jong ngi. U riewkhraw dei uta uba pynsngew duhnong ïa kiwei hadien ba u la khlad noh, ong u Paul Valéry. Kane ka dei ka jingshisha ha kaba ïadei bad ka jingleit noh jong i Lyngdoh Sat jong ngi. Ngi da sngew duhnong haduh katta katta. Dang don bun ki kam ba kam san kiba in jin da la leh lada in dang don bad ngi mynta. Ka jingsngewduhnong kaba kham khraw khlem pep ka long ka jingduhnoh ïa u nongsharai uba long kum u kpa, u hynmen bad u paralok jong ngi. Hynrei ngi tip pat ba i la pyndep ïa ki kamram jong i, i la pynurlong ïa ka saiñdur U Trai Kynrad ha ka jingim ka jong i. Kumta ha ki kyntien jong u Leonardo da Vinci, kumba ka sngi kaba phi la pyndonkam bha ka wanrah ïa ka jingïohthiah kynjai, kumta ruh ka jingim kaba la im bha ka wanrah ïa ka jingïap ba sngewhun. Shisien shisnem ka la ïaid mynta, hynrei ngi sngew kumba i lyngdoh sad jong ngi i dang don bad ngi. Hynrei ngi ngeit pat ba i don mynta ha ka jingsuk bym lah mutdur ha ka hima jong U Blei. Ka jingïap ka pynkut ïa ka jingim, ym ïa ka jingïajan, ong u Mitch Albom. Kumta, wat la i lyngdoh sad ba ïeit jong ngi im don shuh ryngkat bad ngi hangne, hynrei ka jingïajan bad ka jingïadei jong ngi bad i kan ïaisah haduh kaba kut. Une u motdur jong i, ba kine ki hynmen ki para kiba ha ïing ha sem jong i ki la shna hangne ha khmat jong ngi ne, un long shisha ka jingpynkynmaw ïa kata ka jingïadei jong ngi bad i, kaba wat ka jingïap ruh kam lah ban pyndkut noh. Kaei kaba i lyngdoh sad ba ïeit jong ngi i kwah na ngi mynta lehse ka long ym ban duwai na ka bynta jong i, namar ngi ngeit skhem ba i la don mynta ryngkat bad U Blei. Hynrei ban pyrthuh bud ïa ki nuksa babha kiba la ïeh noh hapdeng jong ngi. To in nang ïasaid na ka bynta jong ngi ha bneng ha khmat jong U Blei. To in nang kyrkhu kyrdoh ruh ïa ki para bangeit jong kane ka jylla niam bah, bad ïa baroh kiba ïeit ba thoiñ bad ki paralok parajor jong i. Khublei shibun. Thank you for the brothers for your speech. Now we will have a speech from our chief guest, Shri Conrad Sangma, Honorable Chief Minister of Meghalaya. Shri Tebor Pathaw, our local MDC, Father John Madhur, the Diocesan Administrator for Shillong Diocese, Father Barnas Mawrie, the former President of the Sacred Heart Theological College, Father Pascal Lyngdoh, Parish Priest, the family members of Archbishop Dominic Jala, his brothers, sisters, nephews and niece, and all our friends who have gathered physically or online or are watching this program through television. It indeed is a great honor to have been invited here by the family members of Archbishop Dominic Jala. I was approached and asked whether I would be able to come for this program today. And it just so happened that I had already made a program for my constituency and was supposed to visit on a 7 to 8 days visit to Garo Hills. And when I was told about this particular program, I immediately cancelled all the other programs that I had in my constituency, and I told the family members that I will be here on the 9th. So I reached last night at about 10:30 to be part of this program today. And of course, I also had the honor of being in the Mass this morning, which Father John Madhur had invited me to. And it really is, as I said, it gives me a deep sense of satisfaction, I should say, to be able to be here. And it's truly an honor to be here in the place where Archbishop Dominic Jala grew up, and to see this kind of a memorial that has come up in his memory on this particular day today. I was telling a lot of people in the morning, in fact, there was a short program after the Mass, that we shared a very, very long relationship with Archbishop Dominic Jala. And Father John Madhur was repeating that today when he mentioned that Archbishop was the choir master. But of course, he mentioned that I was a witness, but I was not a witness that time. But yes, my father, of course, told me about it very, very lovingly, and he remembered all of it. But I would like to tell you one more thing of something I think a lot of people don't know, which is that Archbishop also was there when my cabinet was sworn in. And when we went to swear in, I was frantically looking for him because he was supposed to arrive, and because of the traffic jam, he could not make it. And I wanted him to pray for us before we took oath. And just on time, he came about 5 minutes before the swearing in was supposed to start. And we all quickly went into the governor's sitting room. There's a big sitting room in the middle of the governor house where there is, you know, all books. It's a library kind of a place. And that's when Archbishop Dominic Jala prayed for the cabinet before we took oath. And somehow I just related to the way he was there present when my parents got married, and I guess he was there to bless me and my cabinet when we were just about to take oath as cabinet ministers to serve the people of the state. And I think that is a memory which I don't share much with many people, but I thought this would be a good time to mention that. And really, I drew a lot of strength from that moment also. And I always used to look up to Archbishop in many situations, even before I took over as Chief Minister, when I was an opposition leader, when I was just an MLA, and in fact, when I was not even an MLA, when I lost my election also, Archbishop used to always call me, used to always meet me, and many occasions were there when he used to discuss different issues, and I was amazed at the way the issues were not even related to religion. You know, these were issues about society. This was issues about the people. This was issue about tribals. And he would tell me, "Conrad, you need to take this up. You need to speak to somebody." And his interest and his kind of sense of responsibility towards our people was just beyond simply the religious side. And of course, he was a very, very powerful religious leader. But as I said, what amazed me a lot about him was how he would take up issues that were important to our people and go beyond, you know, just simply looking at it from a religious aspect, go beyond it and ensure that whatever affects our people in our society, he felt that he should be part of it and he should contribute to resolving the issue or making things better for our people. And that's the kind of person he was. And there were times when we had a lot of difficult situations. We always face different situations. Sometimes there's communal tension, sometimes there are different kind of other issues that come up. Social unrest sometimes is there. And I used to always remember we used to look up to our religious leaders to, you know, to come together and support the people and support the entire system and figure out how we could move forward. And whenever there was a meeting, you know, it was amazing to see how the religious leaders from other denominations or from other religious organizations would just look at him. That's it. They would not even want to discuss. They would like, you know, whatever Archbishop says. And that's the kind of, you know, personality and the power he had, that nobody would speak, you know, when he's there, and they would leave it to him to decide. And he would be like the representative of the entire religious leaders. And that's the kind of person and the kind of quality he had, the kind of acceptance he had. And I don't think this kind of acceptance just comes because of, you know, the position you have. It comes because of the person that you are. And that was his personality, which everybody would just simply gather around him. And everybody would just look at some kind of a comfort or a solution to a problem when things would be very difficult. And it was he who would then give a kind of ray of hope, I should say, or would give a solution or would give comfort to thousands and thousands of people. And I really feel that really was, I was mentioning earlier also, that most probably that was one of his most, you know, important qualities that he had, is the acceptability he had across society. Today, in fact, in the church, and a lot of people must have noticed that there were so many leaders, so many religious leaders who have come from different, you know, denominations or different religious groups had come today to pay their respects. So therefore, it is, of course, we all are sad when we look back and we miss him and we always think about him. But I think, as I said in the morning, what is more important for us is to really, you know, celebrate his life and really remember him for what he was and try to be like him more and more and try to live on the principles that he had laid down for us and the society in general. And I think that is going to be a real tribute to him. People can, you know, can come and go, but the ideas and the kind of, you know, example they set will always remain. And I think today this statue that has been put up out here and this plaque that has been put up out here, I think is a great reminder of that. But I hope that this will be a motivation and this will be a sense of reminder to all of us to always live in the path that he had shown us and to always, as Father John Madur was mentioning, to always be simple and humble. And I think that is a great quality he had. And I believe that humility is one of the most important qualities any individual should have. Once you lose that, I think that's when things start going wrong. And I think Archbishop was a true example of humility. And I think that is something that we should learn and carry forward. I would like to thank the people who have designed this place, who have put in so much of effort to make this beautiful memorial out here. And it has been done really, really well. I really would like to congratulate the entire team, then the family members who have taken this initiative. And I don't want to say much right now, but I can assure you that there are a lot of things that I, as an individual, have in mind, which I will discuss with the family members. And at the appropriate time, we will take more decisions on how we should, what we should do to remember and to honor this great person and this great personality. So that I will discuss with the Archdiocese and with the family members. I have a lot of things in mind, but I think we will discuss this and take it forward. So with these few words, I once again thank you so much for inviting me and allowing me to be part of this beautiful day, this beautiful program, where we are all here to remember and to celebrate the life of Archbishop Dominic Jala. May God bless each and every one of us. Thank you very much. Thank you very much, sir, for your speech. And especially I would like to thank you for sharing the close connections that your family have with our uncle, right from the time of your father and to you also. Now I request Shri Oresta to come forward and give his vote of thanks. After the vote of thanks, we shall all sing together the song that our uncle liked the most. This song is also printed in this program. And after that, may I request Father Patrick Warjri to give the closing prayer. Yes. Once again, a warm and a pleasant welcome to each and everyone. Today is the day we remember our uncle who left us this day 1 year ago for the Heavenly Father. His untimely demise in a tragic car accident in USA, Colusa, has shocked every one of us. Until now, we could not believe that he is no more in our midst. But our Heavenly Father knows best what is good for us humans on this earth. This memorial was built in memory of our beloved uncle, and this will remind us that though he is not physically with us, but he will never be forgotten from our hearts and minds. Through his journey in this life, he had left a footprint for many of us to follow. Madang, You will always be missed and remembered. At this very moment, I beg an apology to all our relatives, neighbors, friends, far and near, for we are not being able to invite each and every one of you to this memorial function due to the current pandemic COVID-19. But we do hope that you will understand, and we hope that you will pray for the eternal rest of his soul. I stand here to give a vote of thanks to the many people who have been supporting us till this very moment. Firstly, I would like to thank God for He is with us till today and for guiding us till this moment. On behalf of the family members of late Archbishop Jala, I would like to extend my sincere thanks to our chief guest, Honorable Chief Minister of Meghalaya, Shri Conrad Sangma, for being with us today to commemorate the first death anniversary of our uncle and to make this day a memorable moment. Sir, I remember the day we came and invite you. You already told us that you had a plan to go to Garo Hills. But immediately you cancelled the plans and you said that you will be with us. Thank you, sir, for your presence. And your presence shows that the spirit of your love and closeness of our uncle is very much alive. I would like to give a sincere thanks to the Deputy Commissioner, East Khasi Hills District, for giving us the permission to hold this event, and also the presiding officer from the DC office. I would like to thank Bah Teibor Pathaw, our local MDC, Bah Sylvester Kurbah, our Rangbah Shnong, Bah Lamphrang Nengnong, our secretary. Your presence here today has strengthened our physical well-being. I would like to extend my thanks to Father John Madur, the Diocesan Administrator of the Shillong Archdiocese, Father Pascal Lyngdoh, the Parish Priest of the Cathedral Parish, Father Barnes Mawrie, the former President of the Sacred Heart Theological College, Father Anthony Kharkongor, the Principal of the Saint Anthony's Higher Secondary School, Father Michael Makri, the Director of the Don Bosco Youth Center, Father Patrick Warjri, who is here in our midst. Your presence has strengthened our soul to face the loss of our beloved uncle. I would like to extend my special thanks to the following people. I would like to thank once again Shri Conrad Sangma and Vincent Pala. The day the news reached to us that our uncle passed away because of the tragic accident at USA, Kolosar, it is he and Ma Vincent Pala who take the initiative to go, to fly to US to see what will be the possibilities to bring back the body to India. I know it is a very difficult task when a foreigner dies somewhere in a foreign country, and it's very difficult to get back the body. But, sir, you did not leave us, and you did whatever possible way to bring back the body of our uncle back to India and to Shillong, and finally to be laid to rest at the cathedral. I would like to extend my thanks to Father Johnson, Father Paulson, Father Arul, though they are not here, but their untiring effort and sleepless night to complete all sort of formality in order to get our uncle's body back to India. Their effort to bring back the body back to India is something that we are very much indebted. Thank you very much. I would like to give thanks to Bah Process, our local MLA, for your continual support and help you have rendered to the family up to this moment as we grieve and remember the first death anniversary of our uncle. Thank you, Bah, for your kind-hearted nature and your support. Bah Process also has helped us financially by donating a rupees of 15,000, and also he helped us to get the media coverage from the T7. Thank you, Bah Process, for your kind heart. I would like to extend my sincere thanks to Bah Teibor Pathaw and Bah Sylvester Kurbah, who worked hard, hand in hand, to lift the glory of our beloved uncle by naming the road leading to Sikrahat Boys School as the Dominic Jala Road. Thank you for your effort in lifting the glory of our uncle. Father Paul Alfredo Lyngkot and Father Philip Barjo, for giving the permission to name the above road as the Dominic Jala Road. Father Paul Alfredo Lyngkot has also rendered his constant support to this task. Thank you, Bah Gil, for your help. You will always be remembered in our prayers. Bah Lamphrang Nengnong, the secretary of the Dorbar Shnong Mawlai Thadmutri. Bah Lam, phi la long uba kloi tam eh ban bah lem ïa kane ka kam kaba khia. Wat la phi la pynpaw ha ngi ba phim pat ju mlien ban trei ïa kum kane ka jait kam, pynban ka jingngeit bad ka jingïeit jong phi ïa i Archbishop ka la paw shai ha kane ka kynti, ha kaba phi la lah ban pynitynnad ïa kane ka jaka kumba ka long mynta. Khublei shibun eh Bah Lam bad ïa baroh ki nongtrei jong phi kiba la trei durut khlem kheiñ shuh ïa ka miet bad sngi. Phi la trei thok la slap ne rang tad haduh ban da dep. Khublei shibun eh ïa ka jingïarap jong phi. I Bah John Dhar, Assistant Director of the Directorate of Agriculture. I la long iba kloi ban ïarap ha kaban pynïoh ïa une u phlang uba ngi buh hangne bad ïa kine ki syntiew ki skut kaba ngi thung pynitynnad ha ki sawdong sawkun jong kane ka jaka. I Bah Sylvester Mukhim, kum u kaitor, phi la pyndonkam ïa ka sap jong phi ban shna sur jingrwai jingtem ban pyndon burom ïa i Archbishop. Your love and respect for our uncle is seen when you rendered your untiring effort and God-gifted talent in writing lyrics and in teaching my sister and nieces to sing a melodious song in remembrance of our uncle. Khublei shibun eh Bah Sil. I would like to thank Father Michael Makri, the director of the Don Bosco Youth Center, for his kind heart and support to the family to live telecast today's program to the Don Bosco media. Thank you, Father Makri. I would like to give thanks also to the media partners, the T7 and the Batesi TV, and to the other media partners, the print and the electronic media, who are here in our midst to help in the coverage of this event. I would like to give a special thank to Bah Joe and Bah Dominic, who never turn back whenever I seek help and support from them. I would like to thank all our friends, relatives, brothers, sisters, religious heads, and all the faithfuls for your support and prayers as we remember to mourn and grieve the first death anniversary of our uncle. May he support you from above. I would like to thank all my uncles, aunts, brothers, sisters, nephews, and nieces for your support and love and to make this day a memorable day. Ngi ai khublei ruh ïa baroh ki bahaïing hasem, wat la ki bym lah ban don lang hangne, hynrei ka jingdon lang ka jong phi pat ha ki television bad ha ki internet, bad ka jingduwai lem na ka bynta ka jong phi, na ka bynta ka ïing ka sem jong ngi, khublei shibun eh ïa kane. Ngi ai khublei ruh ïa baroh ki paid riewngeit kiba la ïashim bynta ha kane ka por ïa kane ka program kaba long mynta ka sngi ha la ki jong ki ïing bad ki television jong phi. Khublei shibun eh ïa ka jingkyrshan mynsiem ka jong phi lyngba ki jingduwai. Nga pan map na phi iwei pa iwei, ïoh nga kum klet ban ai khublei ïa phi ha kane ka por. Sngewbha wat thew wat woh ïa ka jingbakla briew, bad nga kyrmen ba i Archbishop in theh kyrhai ha phi ïa ki jingkyrkhu shibun. Ha kane ka por ngi duwai bad kyrpad ïa i Madam Bishop ba in duwai lem na ka bynta jong ngi iwei pa iwei kiba don hangne. Khamtam eh ïa i Chief Minister ha kaba in lah ban peit ïa ki kam kiba ïadei khamtam ha kane ka por bad une u Covid. Ai ïa ki ka jingstad khnang ba in lah ban pynïaid ban pyntlun ïa ki kam. Ngi duwai ruh na ka bynta i Father John Madur iba long i Diocesan Administrator khnang ba in lah ban pynïaid ïa ki kam diocese namar ka long ka kam kaba khia. Ha kane, ngi kyrmen bad ba i Madam na shalyndet in theh kyrhai ïa ki jingkyrkhu ïa ki jingduwai ba ngi buh ha khmat jong i sha baroh kiba don lang hangne iwei pa iwei. Khublei shibun. Thank you. Thank Thank you, Horace, for your vote of thanks. Now, we shall all sing together the song which is in this small booklet. Khublei me long Blei jong nga. Those who can stand, may stand. Nga khot sngewbha ïa i Father Patrick, kane ka por in ai ka jingduwai kaba kut. Ko Blei ko Kpa, kane ka janmiet ngi ainguh ngi aidem ïa me ïa ki jingkyrkhu kiba me la theh halor jong ngi baroh shi sngi mynta. Ha kane ka khyllipmat ba ngi la wan ban kynmaw ïa kata ka shisnem kaba ka jingleit noh jong ka jong ngi Archbishop. Ngi ainguh ngi aidem ïa me bad ngi kyrpad ïa me, to theh ha ngi ka jingkyrkhu ka jong me. Bad ngi kyrpad ïa phi ruh bneng, to ïasaid ha khmat U Blei na ka bynta jong ngi. Ai ka bor ba ngin lah ban bud dien ïa ki ktien ki jong phi. Pynlong ïa ngi ruh kum ma phi ban ïai ban ïeit ïa ki briew kumba phi ïeit ïa ki. Khamtam ïa kito kiba duk kiba rangnei. Ngi kyrpad ïa kine baroh ha ka kyrteng Jisu U Khun jong U Blei uba im bad synshar junom la junom. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Ba ka la long ba ka nyngkong kumjuh mynta bad barabor junom la junom. Amen. Ko Maria ko nongïarap ki Khristan. Kpa, U Khun, Mynsiem. Khublei shibun Phadar ka jingduwai jong phi. Thank you very much for the ending prayer. With that prayer, we also come to the end of this commemorative program. And may I invite all the guests, including the priests, to please proceed to Archbishop's house, late Archbishop's house, mother's house. We will have a light refreshment over there. Those who can stand, may stand. Ka sngew